lapan terekam hakari ke jongi tanah mentah ke jing so tu lang jongi parok no sangap ke jongi bat hatu nadu lapan terekam ya ka kamot kini ki an ki barem ki bang ha ngidon kamot kila kut no kimban kam shu na kumot plan percaya kindian kini ki an ki bethamai tila enact hawa arajar pulai ende ka notification man pin implement kini ka de nadu shtarik ujulai arajar apusau ti kong basilika kamut ba kitu ki an berem ni na no kiran ki case pe ki pending hakko chungi ki badai ba register ki an berem bala ya trial ki ki an berem ti ki case ni hab ya be kum to hi ni hab ya de to ka lo berem ka si RPC ka IPC bad ka evidence hindai ka police report ka chat sheet ki file hashtarik na Julai arajar pulai ni hab ni ya da kini bethamai ni ki FIR ki ba file din hashtarik ya de ni bethamai kamot ba ha ubnai June jong kasam arajar pusau ti kidang terekam be kumba kalau menshua namar pimla ban kaliang te kenya pila ban shayangi kat kum kini ki an ge bathamai ke ka ba don hak khmat ne ka ba kong san kam tam hak be de bat ki ni ki kam bi an ya ki kan thai ba di khna kong natale ka baning kong ka an ke de kani ka an hapo kani bharatiya nyay sanhita ka bre ka IPC ka brem hang ta kani ka chapter 5 ka ya dei begini ki offense kam be an lor ki kan thai bat ki kinarin te kita ki section be de ki na do section henry pulai hado kandai punyo no kata ka di anda ka Bharatiya Nyay Sanhita bat sakwai pre ru karan hapo kane ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita kata kadai kini ki aka chapter bashpho kabari yadi bat ai by bam yaki lok yaki khun bat ikimi khpa bla sha e haurang ba haulok lani ukhun lani ukpa te kata kadai hapo section shispa saw pasaw hadu shispa saw punyo jongka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita hadin pre ki don ru ki an ki balong hapo kani ka Bharatiya Saksha Adhiniyam dada don kinu ki kambi an halor kan theha kani ka an ke bangala patai hapo kani ka Bharatiya Nyay Sanhita te dada kala poisha yeng shari ha kani ka an pre Bharatiya Saksha Adhiniyam ka kur kala man ong lupati ba ho inu bri udla le kita ki kambi an halor ini kena nia halor kata ka kan thei tinga don lupa kata presumption ba presumption of guilt under kani ka Bharatiya Saksha Adhiniyam kaba iminta kibi ki offense minta kibi kambi an judan kum kata minta kibi kambi an ki ong bet ubrio probu warning kong shari ni ong bet baude ubakhamle kambi an the presumption of innocence kadon henry hakini ki kambi an ki kan thai pre kadon bet to presumption of guilt bonu ubrio la le ki kambi an minta ha ka court un ham mi ki sabut man pedi ba ukhamle ki kam kamot ba manshwa yo ba sha kem kat bampat pentikana umde bersya subah kum unong kam sneu mentawon haba sha kem ula subah lupa bu de unong kam sneu kat gini kendon na kendon nadu min shwaru kani ka don hi nadu min shwaru tang ki kambi an bede ber ki kan thei but ki khnare no kambi an be kan thei ru ki tang ki tu ki dowry debt Bendrai hakini kam rape ki pe kam non kata presumption of guilt lupa lagi kam dowry blada katu ko breu ka yap ka sha thang holo hapo news nyam jong ka jinya tho jongki kala don pa presumption ba tharai uli unlok jong kala ne ki mi pa jong lok ne bhai jong lok ndi bro kho ki kes to mo ko ki baja ko ma da jong bre ka pokso act dia ni apa jo mo ya ki banta ki bakong san ni ki ban khmat jong kini ki an ki thmai bro lai tali lingol khinde namar bang ladang ya keren bro lai tali an jo thmai kan shima ya ka por nei to sakoi para ka bang ko am kina pi ka bakong san ba khmat ka bayade ba ka jing kam ya ka technology kum ka sabut lani ka ba shubu don hangno ba don kuno ka jing ja ki kam bi an hangno ki don ki ba shondor ne baring video ne ba kum ta jing kam ki technology ni simta ka ba kini ki an jo thmai ka ong ne ka kren ka kado halor kini ka an ki bathmai minta jong kini ka man ai kini ki electronic ne digital evidence court ka dei hakani ka Bharatiya Saksha Adhiniyam ka pade ka Indian Evidence Act kata ka dei hapo ki section chapter 5 chapter basan bad ka section ripumriu Tika bakongsan yang ki batai shpang ka admissibility but relevancy jong kini ki electronic but digital evidence mo ti ban admissible ban pilna admissible ya kitu ki evidence electronic evidence hakut ningkong kani ka section 63 ka ong bangiran kam kataka certificate ken anda katu ka section minshwari 66B jo evidence act mentapla ban kelasha 63B jong ka Bharatiya Saksha Adhiniyam ti kidan kam man ai kita ki certificate na ki
expert. Itu. Tinggi pai berasa ke we ke bentamu hak bede bat kani ka jing bishar hok lan ta ka justice kami ong ka English bat ka jing pensitom ni ka punishment kat kum kini ki an ka ega ba kongsan bat ka ba dona khmat ban pen kloy ban pen yo no ya ka jing bishar hok ni ka kham bu khmat ya ka jing pensitom ne kat kum kini ki an bat mai Kat kum ini ki an bat mai am kong no plo ngasmu ba ka balance. Ban pen kloy ru kan ka balance bat ban bishar hok ban pen yo conviction kan ka balance. Ndi bangin ai conviction du brio ubakamle ye ru don ki brio ba shi sha phara pro. Ba kan ka an mar ba ka ong man bishar kloy kamut ba ka ong ba yo brio ubakamle ye ubalo innocent ru ngin pen convict. Hindai ho kani ka an menta ka pen don ka tak speedy trial ken long karon ki provision man pen state ya ka trial. Man pen state ya ka evidence ka judgment do kala ka time limit ngila yos no final hearing jong ka case ting ha pass ka judgment hapo lai posingi tela dangin pass hapo lai posingi ki ai ka tu ka extended time ka barang khatsan singi tamangi ha ai ki reason babaleng extend ka court bale ka extend ndi bang issue extend kum tu kat bamon ni ha ai reason te anyhow by 45 days from the date of the final argument ni ha pass ka judgment te kum ta ka pan kloi te hadin ka trial ka khamlo speedy ron ki provision speedy trial the conviction also based on that idara ki evidence ki sakhi ki long ki strong larang ya kat kum ka bharatiya saksha adhiniyam te nindon boni ki conviction rate to kamur kapanyahap kapanyabiang perla ya ka jing bishar hong ba ka jing pistom lada ubade hok banyo jing stom yo ar kum ga de hok bar ubade hok ban like no ru lan bar ka kloy ka mukot dumang la nong ka kloy ne ngi po sha ka mukot dumang ne te kan ni ka jing bu por men pendep ya mukot duma pada kat kum kini ki anya bat mai ko na tali kalong kum kum pila kro khndiat kadon ki lat bar ki banta ki ba an kam pan kloy ne la an pan batai shu ka kam kloy ha kan gor kom bar kum no la man menta ki ki kendon bon ki la long strict long ye ki pulit ru for investigation can use it ko bot me ki on shal tele da pimle ke tu ke bal atho ak tu kendon ba pin pan submit charge sheet ki tu ki cases ki baduna ka punishment below 7 years baduna we kan use nem la pim I upon reposing it ki consequences ki la add consequences bet ye ki hadin pede killing ni ki cases against arms act for example te minshwa dangi le anu case under arms act you don't come ka tu ka prosecution sanction shwa na EDM minta kile kumno ki ong ba pulit umpan itu ke prosecution sanction umpan na DM tang bala da MI hapo she's part posi da umyo to sanction ni dim no bala yo sanction ni ong bala yo tekal hampen kloy ki procedure le min up she up la nun yo la nun stang ka case but kum tak kane ka sabut jong ka case ki khamlong tlot no la da ka jrong ka delay ka case te kum kita kindon kila don te mani rap ban pen kloy ka mukutuma hakini ki an ki bat mai bendane ya so ba ka don ka jong ba ka don kata ka zero FIR kamur kumur ham yang zero FIR bat ka don ru ka benta ka ba ka ba la ban file online ya ka FIR tengi picture kan dia ka zero FIR kamur kumur ko natli zero FIR hi ko hon plo kala don na do araja khalai minjwa apo ka CRP zero tangba kibri tempat da so thu ba ya da ka concept jong zero FIR ka zero FIR hi kami nane ka committee jong justice Verma kabala form ha por bagaran ka tu ka case don nirbhaya gang rape case ha araja khatar te ka tu ko por jayu kane khna kasha gang rape hinrei kamla ban file ka FIR na amdan police station rajan jong ko jurisdiction tiki ong menta ka zero FIR ko ong ba kanu ko brina no jakaro kala an file FIR adan your SPS dan kam bakan dei ba ka to PS ka jurisdiction yo to ka area nama shabarle te ka pala timentan ta ki ong ba fila an file FIR nang nuru minta ka offense ka jahal imkra ubri utip shangata namar FIR min kam menda the file be tu baja ulan file informant trail asasho ni be asasho anu jakala imkra na he bomdan police station ajan tiki phone ni ubri shapo PB ni im urur kham jangai tu la ban phone man batai ba ka ja kata incident hapo la imkra apo sadar PS ru ki hab ban register be hadin pe kisa transmit itu ke FIR to the PS badan jurisdiction itu case hak baca kata di zero FIR kene pre yakni ka FIR bagila ban le online pre pila anu tai tang yakni online minta long kene ga CRPC betmai ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita minshwa kare section
154 jong ka CRPC mentari section 173 shispa nya pulai hang takla introduce kanika filing FIR by electronic means te kibriu kila and file FIR through computer through any electronic device the thing is that the signature kibriu kila ong yafi ka signature pen yo amno te kanika CRPC ka provide ba pila ban obtain ka signature jong tu briu to kibriu hapo lai singi Rupa pilih yang dikaya. Lada kimwan sign pada angin register itu FIR. Kihaban sign apa lagi? Kamu kadang kami kayaknya ke signature, kalau signature tapi melainkan file FIR online dulu tang beloba. Bila yuk apa pada license dia nanti. Kena punya apa pada syaki section kita ada jong kini ki ane kini ki lain lagi criminal law. Kita bermensuah bermentah. Kilo ko mula nang kambun susu ne, kila kamduna ne, ni don kibala nang benrap thamai ban klan susu ka ain, ne don ru na pedeng jong kini kibarim le se bla weng no, kalau kum no ki section jong kini kilai tele. Ka CRPC menshwa ka don sauspa prapuar section. Minta ka BNSS ka don sanspa lai pubai kala kio. It means kila add section su. Namar ba ka CRPC kalau orang don kamba kani ka Bharat Nagarik Suraksha Sanhita. Kalau orang kamba kani kishnak nang banyadaya ki citizens of India mentanta ki on Bharatiya Nagarik Suraksha Nagarik udu citizen suraksha kare protection mentanta kila pen bun syuk kindon man irap kalong victim centric ru of course kalong victim centric ru tambah mbu kalong yele siliang no accused ru at the same time kadon kita ka balance lada day victim nan day accused bro armut kidi ki citizen of India hi Kedai. Ubah sah, benda lagi dek. Tika an ka hablong equal mata jongki. Te kani ka IPC pre kadon sans pa kharwai menshwa menta kani ka Bharatiya Nyaya Sanhita kala dontang laispa sanpo nyo. Kani kadon kula ot. Ndi ot ki kham ot tang balong kalong ni kani ka IPC menshwa ki definition te. Ki definition jongki offense ki jing batai jongki tu ki jing lara ubri utu ti ki batai ba mud yu jing tu. Lai jong section kibu ka punishment la ka jong section kibu ka jing saja la ka jong section hindi minta pre ka bo Bharatiya Nyaya Sanhita kila kan thup lang kita kidon jing batai bar ka dan ba kila ashu thup lang hai jo i section long kamda bun shute ki kila kan penrit kena la ka ba penrum lang haju kum ta kila badon ki section kila weng kum ka 377 ba weng ka Supreme Court na menshwa adultery 497 malaweng ka Supreme Court kila weng tagilan ki section kila weng ru jika ni kabere pada ka Bharatiya Saksha Adhiniyam pada ni ka evidence katuru evidence insyaran shispa andru new minta kalau shispa andru hundai kan ik hamdan than ka jingper kan dai shu tam kindian namal awan itu importance of electronic evidence but digital evidence nama bakalapoy ka juk tak layak sapang tu mo hakabi ada pada buat kani ka ba yong ka raman no la ni ka jingbu la ni ka jing set that sing la man ya ki taki ba suban nei la kalong ha ka police custody ne magisterial custody kar gun hi ayo thmai kalong kum ba menshwa hi ne kala kham jalan ka por menshwa ka section 167 CRPC ki ong ba kitu ka police custody kadiban long betang ha ka first 15 days from the day ba piwan ra itu accused piwan ra itu brio boleh kambe an hakmat ka court Monday from the date of his arrest nadu kasini ba piwan produce u ha ka court tikari ne tang khatsan singi first 15 days kitu ki khatsan singi baning kong hapo ka tu ka slot ndri pho ba kandai pho singi te minta pre kila penikelan ay kata ki ong ba finyo police custody kinyo khatsan singi Henry hakitu ki case ka ba ka statutory period of detention kada Henry posngi kila ban police custody hakanu ka poru hapo sa posngi ka statutory period kada 60 days pila ban police custody hakanu ka poru hapo sa posngi tamba ka magistrate ne judge inum grand police custody palat ya khatsan singi yakitu ki offense ke bakindai pusingi bre statutory period detention katu pila anpan police custody hakanu ka poru hapo andre pusingi tangba antaru kim grand palat ya ka khatsan singi menshwa karetang first 15 days nama kalau ada kerja perlu kemudian hak banyo ya ke por banbu lah ni kata ka police custody bi kam long by take show menshwa ba tang hapo khatsan si nak tu ka pila ba time dai te kemudian berangnya pai hak beri pat kini ki kam le no ne ko na tali ni kata ka terrorism ka bangi
kumno hagan niki an ki bathma niki lai tali ki criminal law ki bathma ne lakan thop lang ya ka na kumno ne hol akan thup lang ka anda kani ka Bharatiya Nyaya Sanhita kade section jispa khat lai kani terrorist act min shomdon ha po ka Bharatiya Nyaya Sanhita kitang include min tatmai min shwa kani ki deal ha kani ka unlawful activity prevention act UAPA act ka ba shilong tribal da ka session judge kani kalong kumju hi kum kani ka terrorist act ha po kani ka section 113 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita tang ba ha ka Bharatiya Nyaya Sanhita ne kila ai kata ka power te ya superintendent of police namar ka case under terrorist act under one min shwa ki register by under UAPA act temen tapre kila ai kata ka bor superintendent of police ba un pet ma ha kanu ka an pin register to ka case pin register as kani ka Bharatiya Nyaya Sanhita ne pin ya da UAPA act te lada fi ya da katu ka UAPA act pare we don't come to prosecution sanction ga bang akre ne vinin ko ha kani ka terrorist act re ha po Bharatiya Nyaya Sanhita ngim don come to prosecution sanction kata ka jing per ka kum ka BNS ka mat ka kham kloi kendian kata nga ban ong bakan kloi ne kan state and kila ai kum kata ka lat pare ya superintendent of police te gi kum ki kot bakade ga investigation stage kade ka tu ka stage ba un decide mo pin register ka case hang mo ya ka tu ka stage kan pat ong aim u decide mo kani ka jing to kit pending la man ong ka bede da kata kami ong ka forensic investigation ke ke banta jong ka kat kum kini ki an ki ba thumai man ta kini ki lai tari ki an hapo kani ka section shispa new pulai subsection 3 jong ka CRPC jong kani ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita BNSS kila ong bal kalong compulsory yanu no case kaba ka jing saja la rafla lap bau tu breu la le la ka jing saja jo ong kam dei dunaya ka news nem jing set pathok hab don forensic investigation hab ya lambe upulit dawle shatu ka crime scene hab ya lambe forensic expert hab ya lambe kala don kata ka ai bethamai bu don forensic expert visit lambe ki pulit man collect iktu ki evidence about crime scene hadin record ha ka mobile any electronic media on have record ikatu bekile kumno hadin pede la kanu ka ri megale kanu ka state kam don kata ka forensic facility ki haban shinching rap na kitu ki be state but don forensic facility Kalau ma kadang tam hero man laki state ni jalan penklan je kini ki forensic department le sing la ban ong tiga ni tang ini section ka central government kala ai te ka parliament kala ai ka tu ka legislature kala ai ti relax period of 5 years ba man na ka state ka don a proper forensic lab itu relaxation ila don sansam ti anda kini ka act upulit don kam suppose hame halala don ka case belang jur ha iti ba rit bariat kili ang te hapo forensic lab jungi FSL and they don't have passion hoti CFSL. Whether by chance upulit unless that pendap tikil ayo to relax period of 5 years. Within 5 years also kanun upar hapo 5 years fila manit and visit itu crime scene with the forensic expert. Sa kami pa kajing klik ong Natalie. Ha beri bagi ni kilai tali ki criminal law thamai ni ki angi thamai mi ong ne. Kahane ka jurisdiction ni ka jing trekam la mo ne jong ka court ne ka yin shari kilong kumunju ne kala ban hab bandon ki jing kala ne kumno ne don ki jing kala hapo CRPC mun shwang non ki second class magistrate ki don ki executive magistrate ki don sa ki first class judicial magistrate sadin pre ki don sa ka chief judicial magistrate additional chief judicial magistrate adin pre ki don ki metropolitan magistrate sadin ki don ki chief metropolitan magistrates kan ka ko jong assistant sessions judge bar kan ka ko jong sessions judge hendri mun ta pre kila wenno ay kituka judicial magistrate second class don show ki ko ki metropolitan magistrate first class ki don show ki chief metropolitan magistrate so kim don show par ko jong assistant session judge kim don show don tang additional session judge but session judge takbo kalau orang kajing kelak ne te kana tali sakoi ba kajing kli ko aban kri phi kalong ba kini ki an ki baram ko ya kro ne kani ka IPC CRPC ba kani ka evidence act ni kum bagalong lesi ki ba bon kila khamtam ki bede ha ka bede ka an ni kila kan mau ha kila la ba han ne ndi manta kani kabang ye kram da kade kilai tali ki criminal law ki bat mai ki ba dang sustang ha unu banai ba manta stri u julai la da ka don ka nu ka jinge de kam ni ta khu kam ha to la ban yo ya ka kanja jing puli ka bangi la ban nu jor ki ki barem ba ni bat mai ne ka bang ong kanja comparative study pin da tit ki ber act jong ki criminal manual hang to ber act
mana kan ke criminal ne ka BNSS ne ka BNS ne ka BSE ne ki ai lupa ki tu kiran ka content ka index ki ai lupa ki tu ki section under ka tu ko all CRPC all IBC but all Evidence Act kila thought lupa si content kila ong bagani ya section kila yung CRPC minta kala kala ya section te kam dolong jinjar kata tumbo jige ta dara flight thiet na no dukan kot fly yo kamut manu nuru ila banyo ban thiet kita ka ban banyo jing shai ne ni banyo puli te kamut kumki sanga puli loro hakilo college eru kandon rum pata karu kom puli ka comparative studies kanon comparative studies kanon namar bha dalong num nuru nimla ban shu yemo ai ka tu ka an barem namar kidang pun ki kies yung yang ne kidang ki kies ki bashipos nam bal rem ru ka ya tu ka an barem de law college students honest kala khambo ni ki ka bodon kala khambo ni ki no ki nang baro artli ki barem ru ki tamar ki nang jadi kita pi ka jupuri kala kham kia shu kala kham kia to kadu e pada ngini phai shakani ko ka banta ka bai dei ba ka jingkin tu nai ha ka bai dei ba kinni ki lai tari ki criminal law ni ki an ki thma jo kari india ga jongi ke ke piran ko na tari ban kan tu shaki pai ba ki jongi helor kane kini ki an bathmai balashna akari india manta de pulia tang ki title jong ki rup se so ki dei ki an manta jumi ki bri jong india te ngang shu kerpat ki bri bro khoi bakin bat ki an bat kinong ki bri ki bha ki te bri te blai ba kinong pai shi ki shari bakan hab yat ini ki an halor jong ki ngashpa ta na markani ka an bishna manta kadai manta jong tu victim lo tu bishala benru baru tu no le benru kalong ka an pamle shiliang ka ba yang pelabha tentang ashu kin tu ki bri jong kari jong especially ke Meghalaya banya bat ki an na yele kita ki kambe an bangina poi shi ta shi shari ni na poi shi jail kare kata pi ang nomor ba pimun kam bantiang ni pimun kam bantip ru la da pi im pi ya be hakang ti ke bade ti im ke bade te pimdan kam ban poi shedu shari shari ni shedu sha jail ko pi ang nei kam kata di accuse ya ki victim bre ki bre basale ben bre kila pli bun kila de ki bagin yo jingarap na ki rupet an na ki pulit na ki court kumjo kiriban pendon kami ni an to khubi shibara ko natali ya gani ka por be pla pla ban ya ron ka ban ya penshai ban ya kran hakabe bat kini ki an ge bat ma jong ke indian ni kita kin laitali kin new criminal laws khubi shibon ko mong plo haga program ka jali emerging mot play so mentani ya ka jia kran bat ikong Natalie Yon Khar MGS Deputy Director Meghalaya State Judicial Academy halor ka phang ka bede bat ki an ki bathamai jong ka India ne ki criminal law ki bathamai jong ka India ya ka ba lapanlong an da ka parliament haga snam 8000 arpulai ban lasdaman pendri kampar ya ka nadu ka shitre unai tung 8000 arpusau parlo no sngam haga ne ka por manda pat tong ni sngap ya ka be ka jingrai banwa de ba rana khar lor ba ka teng jong ka jingrai ka long adona Aduna wana shana Aduna shana pija Mawangat mawangat snowinja Ipan payaka jing ejang ki nadungan kongki skin Kat onan sing jemu kakna Ai ki jingkulan Kan sang ul badan Yang na uwan bantan Wantit sa ubatan At stang banja uslan Malay
kencang Marahnya teman Marahnya semakin kencang Da ketuga jinwa jay ba arana karngor Adona ngin pen kunno ya kini ke program kelawan jape na ke Akashvani Shalom. Well, this is Akashvani Shalom, broadcasting on FM 103.6 MHz and on 347.2 meters medium wave, corresponding to 864 kHz. Also, this radio station of ours is being streamed live on the app News on Era. Well, we would like to welcome you all to yet another session of our program that we call Text Your Request. The number to send in your text request is 94851023111. I'll repeat the number, 94851023111. 948